Israel kayo thu ba ka janmet jong ka si palai kalayo banlet thombo de ki ateli ki Jaka Lebenon ki bala keno ba ki don ni ki Tiar yak hun jong ka ken hun Hezbollah wat hapnen ka jete kular ban sange yasian loong ba ki sipai Israel kila Hiar Thma ki Jaka jong ka Lebenon haki ateli ki Jaka sipai ki badon ni ki Tiar yak hun Thma jong ka Hezbollah ki balong ru ka jimpen Kenya ka jingete ban sange yasian bat ka Israel kajing sange Thma jong ka Israel bat ka Hezbollah kala sedang nadu ka ar Pynjot turik unai wing hadin palat shisnyam jong ka jengken at hapdeng kite kiri nadu baka Israel kala lej ban Hiar Thma ya ka ken hun Lehnoh Hamas ka basen syarhi ya kanong ba Gaza barok shikata kisnyam balalej Henry hakane ka puar loong ba wat hapdeng ka jinge soy ban sange Thma ka Israel kala beteng ban lej Hiar Thma shel Lebenon bat barok ar liang ri bunsin ki je keno ka we ya ka we pat halor ka je pen ken ya ka jinge te kular ka Hezbollah ka bakar shanda ka Iran ka deiru ban pen phai biang ki sipai jongka shaka phang shathi jongka wa litani ka bajangai kumbalai phau kilometer na khaput ban pen prano ya kino ki jingte bat ki tem sipai ki barang sa ha ka than shate la mingi